Senamut let kum ne. Ngamut ban kai bat phi gai. Oh. Ngin let chayeng ne kum no. Oh, na let su sayang nya let songkai nak situ. Oh, syek tu kit kemat. Không ý. Ôi, Ý phi lệ. ông keng. Phi lại đón xâm la này em. Shish pi. Abang ngadang semla. Te ngadang semla. Ngadang temen kum no. Để sự khơi ba phi mà. Te, pi bat. Ngaruh kum tahi. Pi tip usam la jong alai. Haka don bat. Haka pong juti but kong tiblut. Haka dang shut mat yong. Batang telai udang yiyit kemarong jerngam. Uyat pi kum kang senrang. Tate không ý là oai. Why? Jikat kin. Usam la jong ngate haka selen, haka jerong teman, haka lengkot, long kum tu boy. Tang baka jing le khan te wow. Te hala jing song style. Tanga bat piru kum ju hiken. Subu kong i uta usam la jong phi un i no ya phi phin le kum na. Utat sui ya ngate ya pa ngate ngat kruwit na pang. Te haba ma phi la yap te phin wan krwit kum no. Oh bakla pi. Phi te bakla bet kum kong la lot ma. Lajan tong bersak hendiat. Ngate mensuate ngalak syai teng na sak kelikai na phiru. Hak ta kapor pat pile kum no kong dang. Nga kata kapor te phi ngayam te kum ban kiu im no sebenang. Ade. Hadu bak pimut ban kiu im no sebenang. Te haka jing sngo dom jing sngo si te phi. Te pila jan long kum klau mo. Ngaru te phi sa kendir la jan long kum klau. Dang kini ke baro kiji tang hang ne perthai. Mo kong i. Phi te biria palat mo kong i. Te kedan kapor ha ubru te. Ya no phi kong i. Ngaru ken ngapuan lek ajung bab sniang.